Kat balaingot ki Pulit Kynthei ki dang ap pahara ki benta jong GS Road halat ka them Bijoy namar ka jingdon ka jingelang pajba ka new trap youth council HYC hamot pran hasua ka siteng singi jong ka new trik unai wieng arajar psau penban kila Shah Tynrah da ka baik thumai bompat don registration number ha wei barjala new barjala udi blatip ka teng ku mangal kishore jamatia arpun rius nem karta ubatrei ha bread cafe bat ubadang wan ki benta khandai lat banle cheril bong kini ki Pulit Kynthei ki dang yeng ha ka benta bah kendong ha ka por bu tei bar jalau la wan ban Tynrah kansan da ka baik ha ka bala subajor ba umpat danang bhaban nya shusho hadien beki Pulit penyat kali kila talasi u la lab ba umdon ni ka driving license ru bat khamadien la ra u shathanat bat register mukaddama percaya u You take him. Oh, you need Good morning, sir. You people, it's disgusting. They tell me you cannot see him. What, ma'am? Now if she get injured, if she die, you people, you're taking things. Wait. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya